Kipat bak garu ki basyong basa South Garu Hills District kilapan pawi ka jing ting bat jing her serniu na ka jingjur jong ki Bangladeshi ki barung tu she India na ki than gila gora hakini ki benai balala bat kani kadang yai beteng hadu kini kisngi. Kiseng bahalang bat kipat bat na kathan nong albibra kilat ho da kasithi ha ka arpusan terik kelalengkot halor kani ke jings ir bat ka jingma jing kipat bat kani ke district shaw menteri kampo yeng keri India bat jong ka Meghalaya. Ha kata kasithi kila kerpat ik sorkar India bat Meghalaya bante lakam mardor ya kani ke jingwan kertep jong ki Bangladeshi syari India da ka ba penjur ye ki jingeda ya ki khaput India Bangladesh. Ha kata kasithi lapen i ke jingma ka bakrau bakini ki Bangladeshi kila ban kri she ki jela jong kadong lam mi ngi barok kawe. Bangladesh ni Bangarang bangi doanya tashi ba bangi doang jok